Namar ka jing pakhang haka district bat haka jelahi berok kawai, kabala jankot menta sya ka shibnai, kabala kta shikadei ka yo ka kot ki pajba ha berok kiliang, kitrai ba ki driver jong ki kali lokal taxi, ki baju kamai na nongpo sya bernihat, bat sya jerobat, menta ka singi kilawan syakmat ban penpau ki jing kiba ki laya kendu haka ne ka jing pakhang, haka ba na kaliang ki trai kali, kila penpau ila ka jing Dakaba kiloong bawat hadin bana kaliang ka sorkar kalabu ika jing pakhang, hakaba ki kali ki jongki kimyo shuban penkamai, hendrei ka tax bad ika bay permit ki haban siu bej man lakapor. Bat shushu lada ki slam ban siu, kin haban ngatlang sabat ka pain, kabakot da ki pau hajar. Kiloong ru bana kaliang ka jongki kila kloy ban burom iki kendon pakhang jong ka sorkar, hendrei ka sorkar ru kalade ban perkhat lem iki, dakaba kan map iki teki bay permit, bat ka bay tax, nagamata jong new baro sisnam. Shushu na kaliang ki driver pat haba ai jingkran, kila penpau la ka jong ka jing dakaba kila kerpat ka sorkar, bakan weng no kham kloy ka jing pakhang, bat ban ailat no ban kamai, namar ki tip syai ba daladehi ka sorkar kan namla ban psai upaj ba, hendrei de upaj ba hi uban hapsa dalade lade. Nakata kadaw ka sorkar ka deban penjunsur, lane weng no ika jing pakhang, lem kumta ngin sayap tangan lut baro. Nakaliang jongi jonga jongi lang try kali te ngiwan nang ni banyak kaban ni kenduk lang ni jonga ni kadang katang riboy nong po area jongi te kawai ngi kwa ya ka sarkar bakan ya try lang bat ngi kumba ngiru ngi ki try kali ngi ya try lang baka sarkar kumba kalapa yang ibangin sange kamai la ya sange banyak kamai halor bagadon kani ka flam kumni te kat bana kaliang jong ka sarkar pat kadai ban perkhat lang yengi akabaya dai bat ki kot kisla jong kaliang ki permit ki tax fitness baru khot kiliang jong kot kali te ngi kerpat ya ka sarkar bakan perkhat kan ban pelaj nyo yakini ya ki fine nomor ba barabor ka don ka fine lada kum ki permit but ka fitness lada ka fil tang sisngi kataru ngin hapsu ya ka fine te ngi kerpat bo kum hagani ka snem go baladep ngila amat kat tu jing khangdam te ka kamai tangkat tu kan ne kimpat yo kamai ki kali kikot kisla kila kut no mental apoi biang gani ka khangdam gumne te kikot kisla kila kut biang te ngi kerpat kan ngi sarkar ba kin pelaj no ya ka fan rei ke jing siu ngi siu we ya ka fees bro khot ngi siu rei ngi kerpat pat ba kan pelaj tang ya ka fan bakan nom fan nang ba ngi ru kum ki try kali ngin yo ka jing ya try lang nomor perkat ka kali lada ka kali kam syam la kamai da ingin siu pat ya kita ki kot kisla kerpat ini ka sarkar ba kawai ngi nang nya kali kamai ni kham jinjar hila khangsa kan ka lobdau te nang nang nyo bam kawai ka singla chu khang na du snem bala dap te nyo kamai chu wat mentau snem ro kawan ka jinge bhai ni te ko ka sarkar ka di ban pelaj no kloi te ba kan chu sai ngi kam la ni ra terus ka tangi pan ka jing rap don ni ba ai ni sem jinge ai ni nang bala ba khoj pra da ngi ya fun ni ka ni wei don ki jinge banit banwan ro ibun kin shap thut myo ai tam ban mi le yim ro te kawan hai ni ka ba jinjar hai ni te baru sekitar sia im nagani ka kamai taksi him yo ban wat lat ban ti sawi him yo bela yo sini lat nagani ka ba kamai taksi tengah kerpat eka tang kan susna ile ni ka ba bela man kasi te kan pelat nak employ